Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini gilong ki khubor bamanta kasngi. Kinong yalam kador bar shnong mukro ki penpau ka jing snodiaw halor ka jing jia kabla jia hak shnong jongki haka arfo arterik unai wing hadu sangut ki mensimbriu kila doe. Nagaliang kador bar shnong mukro ka snokya bha henrei ka basngosi pat kalong baki social media ki alam bakla ya ki pat ba ban pus. Shushu wat kilat pathai khubor ki ajing tip ka ba pinsngosi ya ki pat ba ka shnong mukro kumbalami. Ha kajing shim interview ki media ki longyeng bangat kajing jia basngosi. Ya kati kajing jia ba yo shim jing tren nagi bahayeng ba syaksiat haki pulit asam ki keno yo orang ba shnong ba ai jing bet bat perta shnong ban ratiar bat khot pat ba banyale persya ki pulit asam pinsngo uba habatmu maskut secretary shnong mukro. Shushu karkum kate ka jingjia kabla jia min ka arpu arterik unai wing kate ka jingjia ki try ki bala pensngo ya ka jing ai khubor ki don ban penpau ya ka jing bakla ha kate ka liang ki penpau ka jing sngosi kolong kumne nakaliang yung kusnong gi hadin bala yo iba kami kalia kala plebi yang yagi internet tingilap basibun ki kubor kilat patai kubor ki ba pakala wat ki kun jong snong ro ki don ki bala ki musto ki kli ka namar borok kot kum kusnong katau ngi don hakajing klumar jingmut namar borok ki ditu nong ki bayap ak tu por hak tu arp atrik ki deina snong jongi te borok kusnong ngi layap klumar jingmut borok te ki kun jong kusnong ngi iba ki layak kren klumar te nakata kadau ngi kum kusnong ngi kerpat ya ki lat pathai kubor bakin soba ban wengno ya kitu ki kubor ki ba ki khun kusnong jongi ki la kren pakla te nagaliang jong kusnong ngi pensai caboro ki lat pathai kubor ba nagaliang jong kusnong kumba kren ki khun jong kusnong ngilap ba ki jing pakla te nagaliang jong kusnong ngi kerpat ba ngi hakan kapor ngi pensai sapi ki pajba nong pe bat jak snong hi borok wei nagaliang jong snong kamdon ke jing penbena snong ban yara ya kita kumba ong yo i kitu video ki ba yo i ngilap ba ki don ki ba ong ba ki u perta u romba snong no perta u romba snong hakapor arbaje menit la phara ya ka suloi ya ki waj ya ki ding kimto terter tugumta nagaliang jong snong ni pinsai ba kamdon kata kajing penbena snong handre ka snong ka penbena ba hakapor nrubeje nrusteng ni penbena ba ka snong kan don ka jing ya tre ya gijobkan na kabenta ka jispa sngi manong ban yara ya ki mokiu ya ki bolcha ki lengka ki mustur terter tegemut ki khonjok snong hak to kopor ki ngiyo iba ki ong ba nakata kadau ba ngi pensai nakaliang jong snong kamdon kajing pertasnong banyara suloi banyara wai terhadian ketuka jing penbena ba ong bayara poki yara wai yara lengka yara mustur baternem nakabenta bantre ya ketuka jopkat cispa sngi te kumta katu kejaka kadai hangte halum pelang bat katu kejaka bayas ba sak penyap kinong snong ru kadai ha lumpalang dan nakata kadau ba ki pajba ki yawan satai sa lumpalang ki yo iya katu keja ya katu jingjia ki saya ya lumlang dah kata kapor ki ya klumar jingmut no nakata kadau bagi kun jong snong ki sutu pakla bagi ong ba u wahe snong pertasnong nakabentaban ban lek sakatu kejaka ban ya dat no bar kitu kasam dan nakata kadau nagaliang snong ba ngisai bat bangi kerpat ru ya kitu ki pelat pathai kubor bakin ompun mi klumar ya kino ki jingring ki jongki nak bentai kon kisnong ki bom tipru ya ga kdien ketelit ban ya kren kumwei dan nakata kadau nagaliang jong kisnong ni sait ba nagaliang jong kisnong ni pertasnong ban letre cispa asni halum palang nembar na do kata nembar matang ya do nembar jongka jobkan ring janmit
đập tập bồi tu nong đi cái sne di poi li kali yang to ong u ka ye wajia kong to ong em kite ki lengut kit ka bagi ha kakar dep te kem ko ki kite te kedong ki dep te kada ngalek kada ten te ong ka yem ai ten te han te to ro ka bai u he snong em ra ka bai u wa bah ite wajing dia ka bai u yong ka spa sngi yong ka spa sngi te ka bai u te kada ten te kli u I gemnok menurut berkari kelam yang kasih dan kada ten da perap ten ka kad utip kad ola kada bej te tip berkap kam taktin kasih te kad wajai kad ola te patai yo yang te dep te katuka suloi le wayong ki asam to or ka yong ki makhalaya to or yong u he senong te yong ke asam mud ong yong asam ne kada ya iten nga tami e chau he senong oh asam siat ko I te tenni te poi yang I kad em gibo kon sai wayap te ti berka te keliu te kad otok kad ola perap kai o kon ti berka kalam kasih te yang penar kelam kate kad sotok kad solat e kada ti berka kelam te perap roe ka kada ten te pan map o nda ka senong wa bakla o ukana nda ka senong nda ka thau kham tam ya gi senong ya gi sekretari senong yonong pelai ka senong mukro kada ten ka te baro gi pat ya to ko khubor yong ka tu ka ko dalai dep te kat perap ten ya ka to ong ka sepang suloi ro to yong ka asam sek suloi yong ka asam suloi to yong ni we senong te ya ka tu te pan map depi te khalak ka mestep saprang te ya tu ka khubor ko dedep te dam step saprang te khalak ka te boy penek ka de te wa bakla klam ka de bej te dep te porte dap slu jing ten jing iri library lai khandau ilai ki lai khan dap slu jing ten sa I ga chnong em ra ise de penta ki pulit asam te pan ma bana ga chnong da ka thau wam to ka bai u he chnong nai penta ki pan ma bana ga chnong na ka thau wam to wa ka bai u he chnong nai penta ka kan ni ka kam aura ka bai u di penta ka tis pa sngi tas nyau thu pa kla o de